Kamay Mariang kapendap penbiang ya ki jing don kam jong ukun benriu ha ka jing im ka baman la kasngi ha ki babun benta kam tam ye ki jing don kam ki ba hakmat kum ka leer ka bakhoj ka bangin ring mensim bat ye ka ka bangin di ki jing bam jing di ki bang yo langba ki jing thong jing tep kum juru ki dawai dashin langba ki ding ki kan bat ki badon hapane jong Kamay Mariang Henry ha ka jing kala jong kapor don ru ki bam suit new ki ba penjot penpra bat bale dusmon ya Kamay Mariang kane kalawan ra jing penban ya ukun benriu langba ka jing penjot penpra ya Kamay Mariang kalawan ra ka jing shit kerang ka jing rang terkhong bat ki babun ki jing ki bawan langba ha ka dor jong ka nems new kalong pat ka nuksa ka babha bat ka badon jing kermen ha badon ki basneu thu ya ka jing koridor jong Kamay Mariang kata langba ka jing don ki nong ilam snong ki bastat ki badon ka jing kit kli ya ka pateng ka bansawan ka nuksa ka babha ka long langba ka wei ka snong hariboy district ka balashim ya ka sinjam ban penne pensa ya Kamay Mariang da ka basumar ya ki klau ki betap bat banthung ban sumar ya ki ding ki se ban yada ya Kamay Mariang bat ban nishim bentaru bat rakhe ya ka sngi penne Mariang lane ka World Environment Day ha ka tin nong wei kani ka snong Mawtnum ha ka jing yalam jong urang ba snong uba bat hok nong mali ha Ryngkat ka jing trelang bat ka Biodiversity Management Committee ka Dorbarshnong Mawtnum ka senglong kami ka snong Mawtnum bat baro ki ba nong snong menta ka singi kilai mi renti banthung ban sumar ya ki ding ha snong hathau da ka jing ka shan lemru na ka tanat jong ka agriculture ba ka tanat forest department ki bala no senyang da ki sembai ding komisi benta ya ka jing pynneh pynsah ya ka Mariang na kalyang jungi ka Dorbarshnong Mawtnum Ryngkat bat ka Biodiversity Management Committee jong ka Dorbarshnong nila pelong ya ka jing chungding ya ka step bat ni penpau ke jing songu na kalyang jong ka Dorbarshnong ya ka agriculture department kumju ka forest department ki bal ai subhai ni riding bat ni na kalyang jong Dorbarshnong ni sumar bahai ki nang bakanlong tu mentoi ka Mariang kumju ro nang benta ban pynneh pynsah ki klau ki tetap ni don ki jing kemen ka baskem manang ne sekmat na kalyang jong ka Biodiversity Management Committee ngedang bu su ki program na ka benta man pynneh pynsah ka Mariang Iding kita thung takasmi ki long ding kita idai rudi kita long dabai ingat jingtung ini ding kan nirap man benyo di dabai kita long herbal long lokal hak snong ini itung iding takasmi ban pynneh pynsah ka Mariang belong sibenta ban reserve ka environment ki jongi hari ini si iba kadon ke jing ring terkhong jong ki telong jong ni bun ki snong hari boy ki haban thit mo balong ka kemong ka ai bangim kham yu i ki snam ki arko snam ka sa se mi chwa e ngi dari jingkong ni ki ding kan rap lu bon pynneh i telong ki jong ni badru kan yarap ban mau ban penhiar ya ka jing shet ha ki local area jadi pani Mawtnum batang ni hajar saiden ni ni nakaliang ka senglong kami jong kabala jong ka snong Mawtnum ni snong penpa yo ke jing snong bang ni ai khuble ru yo ble ni pong na benta ka jing ayalam basta ka jong o na benta ka ni ka sing kam tam ya ka Dorbarshnong hapok ka jing alam jong iba bat hok nong mali iba la penbej ba ban penlong ya ke program na po ka BMC ka Biodiversity Committee jong ka Mawtnum ban ya penlong ikeng program ban ya thungding na ka banta ban pynneh pynsah ka Mariang ba khnang ba ki khun ki khti ki jongi ka si ki bansawan kinyo ya ka Mariang ka bakhoj ka basuba bat banyo ka met ka bakhoj ka bakhya ni ai khublei na markata na kalyang ka senglong kami pi paro kinong pe kinong kami kinong snap ban ni aware pi ba pinsing bha ban ya shim ya kane ka sinjam bangin ya pynneh pynsah ya ka Mariang da ka bangin thung ya ki ding bat ngin sumaru ya ki hadu bakim dah ya dasan kumba ngi sumar sukhere ki kun ki ki jongi ngi kermen ru bangin ya skemba ngin la ban sumar pynneh pynsah ni ki ding ya ki bangin la thung bat bakin long ka jing mentoi ya na ka benta kalawe jong snong ka tha ba kari ba ka jai bendri ki jongi kublai shibun ya i ba bad hop nong mali bat ka Dorbarshnong hi bar ko we bat ka executive committee jong i bala pala yang i kum ki senglong kami bat ki VO
Banyak don banyak simpan talang nak banta kami kesini ke bak krau ban penek pensa ke Mariang ni ai kublei pi baro ka environment day ke bak kemen ke bak koi ke bak hia bak kumjuru ke riboy day ke bak kemen pi kublei